Kublai Pibaro, the Kane Kadeka MTET Guidebook, but Kadej Jonka People 2. The Kandiat Kijing Penshai Hangni, Kane Kadeka Set 5, but Kaju hi Kajingkali, Kaju hi Kaneka Poetry, Kadon Hakaway Pat Cassette. The Kijingkali Kide Kiju and Reiki answer ki appear. The Kamut Kibakla Yaka answer ki. Jingsha ka answer kamday ban yapher kumta kadai be kaju ten rei ladaga yapher kamut kila bakla ban aya ka answer ki tang ningan pen be kendian kanu ka answer ka badai ta kani ka chispa sau ka poetry kadai kani halum haklau ki jaj ki scare rupom ki kerteng ru ki jer haranap lum utiu japang harut ki wa ngin pe ka jingkali ka ong mangi mentang indum buit thiau hakani ka line umlung ukren benyau lor ka jingbam tip show ukun kasi mentai ka kerteng ka jawab angni ka dei ka di ki jaj ki scare ki badan haklau nangta ka ni sispa sa busan ong utiu terkhang uju mi bha ka dei ka jawab ka harut wa bat sakani ka wei ka kentin beniap kamun ka jawab angni ka dei ka bi ka khlau badan ki deng ba lengkot kini dei ki jawab ki ba badai nangta kani ka dei ka paper 1 set 5 ka badai jong ka language 1 khasi kini sispa lai pheu kanuna kini harum ka dei ka jing tibet banangkong bagi khna ki layo lupa shwa ban 1 sa school ka jawab ka dei ka di ngap ban sha score haka answer ki ai ka si mdei ka sab ban kren ka dei ka sab ban sha score ka di nangta kani ka sispa lai pulai haba hikai poem ha class 1 unong ikai unpha ikna ban puli yaka ka jawab ka dei ka bi jing tho haka blackboard ni chat mdei kani ka ka dei ka bi kani ka yadei hi na ka answer ki bat kani sispa lai psau ka ong ka ktin sora ka kalalong ka ktin pedeng namar ka jawab ka dei kani ka di kat kum ka answer ki hi ka dei lajit kerpang yaka bakan long ka akaktin pedeng kani kaktin sora nang ta sa kani ka dei paper 1 set 2 kadai jong ka khasi kani poem hi hangni ru kani sispa lai pheu sangam ka theu ya ka jaka khlau ba ka jawab ka dei ka kam dei ka bi ha ka answer ki tho ka bi ka answer ka dei ka pja bat long kti nang ta kani sispa lai phuwei ha kani ka poem ka kentin beniap kam dei kani ka ka khlau ba bun phlang an rei ka dei ka di ka khlau ba sap nyup jawab ka dei ka di sispa lai phu ar mau bena ka mut mau bala thung ka jawab kam dei ka di ha answer ki bu ka di an rei ka dei ka ban sa kan mau sispa lai phu lai ka ong ka phang pedeng jong kani ka poem ka long phang ka dei kam dei ka jing sha ben ka an rei ka dei ka bi ka jing yeng rang ba umau bena kini dei ki answer ki bala tikna nang ta kani ka dei jong ka paper 2 mathematics bat ka dei jong ka set 3 kani ka 73 ha ka tu ka video bangala de mi la kum bakla ya kan ban ya kan answer jong kani ka which of the following numbers is a perfect number ni ka answer ka dei ka di 28 bale new 28 dei tau perfect number mdei 16 ka dei perfect square kaya pair kata ka perfect square bat kani ka perfect number in page nuksa ni kadai ka perfect number kadai ka number positive number kamut positive integer dai ki positive sudah kamut non minus equal to the sum of its proper positive divisor kamut dai number bangia plus ya kita ki sum kamut plus ya kita ki divisor number bala ban divide excluding the number itself kamut utau ju number ngim dai ban khenlang ngin pe nuksang ni 6 number 6 ki a di ki divisor of 6 ki a ki number bala ban divide 6 dai 1 2 3 baru 6 henry 6 ngim dai ban sim uju number
proper divisor of 6 kadai 1 2 3 proper divisor kamut dai ban exclude ya utau number itself kumut divisor of 6 ngim dai ban sim yau 6 ni sim bai tang ya 1 2 3 kamut ni haban plus ya kini tangi plus 1 2 3 1 plus 2 plus 3 ngi 6 jo number kani dai perfect number shubu kum 16 ki a ki proper divisor of 16 ki number bala ban dua yau 16 but yau 16 ngim dai ban sim dai ban exclude yau 16 kamut ki proper divisor jong 16 dai 1 2 4 8 dangya plus kaning yau 15 kam dai 16 kamut kum kani kam dai ka perfect number 28 ki a ki proper divisor 28 udai 1 2 4 7 14 dangya plus ya kini ngio 28 kani kadai perfect number tika answer kadai perfect 28 hangne ha kani ka option ha kani ka jingkeli ka option D ka badai ka correct answer 28 24 ru dangi wat ya kita ki proper divisor jong 24 dangi plus kinom yo 24 u8 ru ki proper divisor u8 dai 1 2 4 the 1 2 4 dangi plus 4 plus 2 6 6 plus 1 dai 7 tang 7 kam dai 8 kamut kam dai kata ka perfect number yang new 16 udai perfect square udai perfect number ka jingkeli ka dai perfect number kamut ka answer ka dai D 20 dangi perfect square kadai lani kata ka square number kadai number bangi multiply jo number kum 1 1 to 1 kadai 1 2 into 2 kadai 4 3 into 3 kadai 9 4 into 4 kadai 16 kini kadai perfect square ta kaya pair ka perfect square but ka perfect number hangni kadai ka perfect number nang ta kumba ngala de batai pangkani ka optional subject ha ka paper 2 ka don ka optional subject ki badai ka mathematics and science kim don kam ban le ya ka social science lani ki bale ya ka social science don kam ban le ya ka mathematics ki don bakli ya ka paper 1 pat ka dai kum jo ne kum no ka paper 1 pat ka mathematics ka long compulsory kini baro long compulsory ha ka paper 1 kani dai paper 1 kani ka CDP hable bai kani English ru ka maths ru hable bai ka EVS ru hable bai but kani ka language 1 khasi ru hable bai ki badai khasi lai no bom dai khasi kila ban tho da garu ne da Bengali ne da Hindi yang ni ka dai bai compulsory lai no ka paper 2 ba shimmat science menurut kam shuban le ya kani ka chong ka social science terangi pe ya ka OMR jong paper 1 ru kam don ka tu ka optional ka dai bai tangkani ka language 1 ka badai ka khasi ne karu Assamese Bengali Hindi Nepali Henry ka tu pang ka mathematics ni ka EVS kam dai ka optional ngi haban le bai ya gitu like no ka paper 2 ka don kum ni choose only one subject mathematics and science lani social studies ni haban jet ka way na kini tatang gini kublai shibun